Co-Office Turekam Jong District Water and Sanitation Mission DWSM Eastern West Khasi Hills District but Co-Office Executive Engineer PHE Mairang mentakasngi kala Rakhe ko World Water Day arhajar arpusau halor kapang pedeng Water for Peace hagjingelang kabala pelong hamadan mot tirot mission Mairang. Hakini ke Rakhe ko World Water Day arjar arpusau lawan banya donlang Deputy Commissioner jong district ubak gitin karmau plang ko mukongsan warus im jong himanong klau pa MPM imli kum sembut kongsan rengkat kiwe ki officer sorkar ki bakentup yu medical superintendent jong tirot sing Memorial Civil Hospital Mairang u Dr. Timothy Lingdwa Executive Engineer PHE Mairang ubak Woodwards imli kinong terekam sorkar ki Peit ba bat ki kena skul. Shillong kata ka climate change dan ida jingkela ka Mairang kala nangjur na kapor sa kapor kajimbun jong ukon benreu ha perthai ru kala nangkiu kajindon kam ya ka bam ge bat yuai pat ki jingdon kam jong ka kila nangkiu kala kisni kinang yai henrei ka ka wangila ban pendon kam kata ka fresh water kabadon hakane ka Mairang ko jongi kalanang duna nakapor siya kapor kiri jong ka perthai hapo ka United Nation Organization kilas ngauday bandon ya kata ka jing ya teli kumno bam yada lane ban protect ya ka bat ya kitulong wat kungno ban sumar suke lane ban preserve ya ka bat ya ditolong kalong kawai na ki resources lane kita ki thumei lane kawai na kita ki mar ki badon kamtam haka jingem ko jumi kumbalong kal air kumbalong ka jingban ka kalong kawai na ki likely ki bangi don kambe haka jingem ko jumi.